jingpule woman kasmi Jingpule nagi kam ki apostol kelenong ka bakhat pra kadkhod arphulai hadu arphupra. Habau Paulus ulasa shipor ha Antioch ula letno ula yai ter ya ki than Galatia bat Phrygia man penskem ya ki riunget paro. Uwei uju ubakerteng u Apollos uba na Alexandria ula wan poi sha Ephesus. Ulalong unong kren ubapna bad ubanang bha ya ki jintho. Ulayo jing hikai ha kalinti jong utrai pada ka jing shong shit ka bakrau ula kren bad ulahikai klem bakla ya ka jing shisha shaphang u Jisu. Benban ula tep tang ya ka baptisma u Yohanes. Ulas dang ban kren chlur ha ki sinakong haba ka Priscilla bad u Aquila kila yo sngo yu kila yalam yu shala yem bad kila batai yu kambnya ya kalenti u Blei. Haba u Apollos ulamot manlet sha Akhaya ki riunget ha Ephesus kila benchler yu da kabatho shithi sha ki para banget greng man priang sngo bha yu hangta. Haba ula poi ula yarab shibun ya kito ki bala killa ki riunget da kajing ai u Blei. Daba da kabashit hem ula pendu nia ya kiju hakmat ki pait ba da kabapen sebut na ki jintho ba u Jisu ulong u Messiah ka ktien jong utrai. Kasam saupu hinyo kadkhod iwei hadu ar bat hinyo hadu kendai. Tuthap kti ko bin riu baro turisa ha u Blei da kajing ruai kemen ki majam dabau kendrat bahalor tam ulong u ba iting usiem bakrau ka perthei baro. Ublei ulong siem ya ka perthei baro turwai ya ro yu da kisam pasngu tenan. Ublei ulong siem ya ki pait bin riu. Ublei usan shar na ka khet bukhut jungu. Kinong san shar jung ki pait ben riu ki lum lang ban upait ublei u Abraham. Kisim jong ka perthei ki dei ki jong ublei. Ublei ubasan shar halor baro. The Gospel kat kum u Yohanes kalanong kapakhat henriu kat khod arphulai hadu arphupra. Anda poi kata kasni pin om kli ay shaphang jonga. Shisha nga ong hapi. Ukpa unsa ay hapi kat kapa pipan na u hakakerteng jonga. Hadu menta pimpat syempan ay hakakerteng jonga. Tupan bat pin sa iyo pediang knang ba kajingkmen jungpi kandup long kaba pura. Ngalayathu hapi ya kine ki da ki parshi. Henry kapor kan poi habangan om pendon kam parshi shu bat ngan yathu shai kadar hapi shaphang ukpa. Anda poi kata kasngi pinpan hakakerteng junga ngam ong bangan sepan na ukpa. Nakabenta jungpi namar ukpa hi uiet yapi namar pi iet yanga bat pingen mangalawan na ublei. Ngalawan na ukpa bat ngalawan siya kaperthei menta pan ngan ino ya kaperthei benlit pai siya ukpa. Ka gospel jong utray.